Bapinyo ia ki kubur man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ke channel kana kicha. Kanyo Trap Youth Council HYC Merdan Circle haga janmet khnai tarik ukla lengkot R1000 R pulai. Layo ban sam da kinep kups ai syagi pai ba nong snong kasnong krem marai Merdan. Kum gajing ai sungu bahas nam thamai naga liang jong kaseng. Lapnya ya gajing yelang balengkot da Vice President samlashan bah nong plang. Layo kijing kren nau riurang ba kadong krong marai kijing kren nau samla Tony Shala Assistant Secretary ke HYC Riboy District samla Hercules Shooting Secretary ke HYC Riboy District nakaliang kini kinong yelam kilakit bokit wiang ya kani kasnong berai kublai sem thamai basuk ya bara bat kaseng HYC nakabenta kijing ai smubha kini kijing ai smubha nakaliang ke HYC kilong kum kijing ai Smubhas nem thambai ala penong kumda nakaliang ke HYC Merdan Circle ai kublai khamtam ya nongilam barang ba apo ka district iba Hercules Shooting ubade secretary ma ide secretary juga district bat kumjuru ya usyam ubade president juga mautha drasan circle nang tay na po mairang bagi member jong ibaro kibade na po nang ne na po Merdan kaseng nakapor syakapor ka ju senyang syaki longyeng kiba don hapring kijing kurdu hawai kubaong maasan menta kamdai gasin ka baningkong syakiwe gisnong syakiwe jakaru ngile lang kumne kumba ngiju ai lan kiba ngiju senyang kamtam lele lada kipai ba jong kabri nyau trap kidan hapring kijing jinjar lada ga maki kiwan ban ut banam sya kaseng kat bala la ijong ibor nagaliang kaseng ngimju kentai ya ki paradok prasnam kijonge hawai kadai gajing sisa arsnam kenti kawan kanai ka lockdown namar gajing sapriang une uknyang jingpang coronavirus ngimsem la yo ya kalat ban lik bela ngila banong lese kanai ka snong kamla ban ya yai ban kawai ka snong namar bale ha kitu ki por giting yo une uknyang jingpang coronavirus denia ta kadau ngim yo lat ban lik bela ki babon bapli ki badok ki badan hapring hijing jinjar kimsem la yo watang ya kabam kimsem la yo watang ya kabam ban bamru namar kimsem la yo lat ban kamai la ne ban bela kitu ki por henry nga sorong ban ong Tumudukhat juga HYC ngi nakaliang kaseng ha gitu kisnem lingba ki unit ki badan ha kaleng gi jaka juga bri uhnyo trap bat kumjuro ha kanai ka Riboy district ngi julet syakilong yeng syakisnong lane syakilong yeng ki badan hapreng kijing hapreng kijing jinjar ngi ai kat ka bangila ladade marsan lane sipho bat kumjuro bat ki johor ki jahap ki ba nakaliang kaseng ngi laju penkre lane ngi ju ai ha gitu ki por ai ngu ya try nang bu nang thau wal lang dan hapreng kijing jinjar ha kisnem ki baladap henry ngilong hi kumne kumbaju long dei namar kijing sumar ka jong ba un airu kajing koi tikha jingi ha news ne mathmai bangin nangla bantri habaro tikam kijam khamtam namta ka inglang ka salang ke kajing mut hi bat kajing themu ka dei namta ka ne kajing sam ya kine ki jankup sai dene kine ki blanket syapi ki ba ka dei sibenta ba ngini sibenta lang bangin trei namta ka imlang ka salang oi ngingim dei kita kaseng kabaru spa ane kata ka seng kaba don lagi spa ki po henry idan pat ya kata ka mensim hai bor ibarit jongi wala ide ibarit henry ngasngoban kentu ya phi ki ba ban priang iki da ka bahun mensim bat mapiru ai mensim ya ki kun samla jongi hangne hapo rai Merdan bagi dangla susu bantrei namata kabha kamiat jong kasnong kathau bat jong kan jelahi bawai kumbala panpau kino yalamba hagi jele ti jong kaseng subun ki ki laya ti ban kener ya kini gijing persyang barit jong ki ban arab ba henry haka jing ban gijing bat hakibun kiliang baro hagi nuna henry kim silmilale yaki ki bahe henry hai bor barit jong ki ngasongwan kuble yepi wal ibor barit henry ba sisin kasngi da kajing yasha bat kajing trestom jipi kisin ginang la balle ikam ki bahe lane kita ki ba kham khrau ban ni ki ba ngile manta